Kanigade ka Akashvani Shillong ka khubor ban puledai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ka jingelap election na kabenta ka jinget vote ha kabenta ka balai jong ka election Lok Sabha ka la shongshit puk ha barok ka wai kari. U Amit Shah menteri ki kam korbari un penlong ya ka roadshow ha Assam la shibet janmiet. Hukum ka ECI ban penlong jinget vote biang ha ki Henry Tuli ki polling station ha po ka Outer Manipur Parliamentary Constituency. Bat Shimrai ki dekhot ka expert committee ba pet ya ka state reservation policy ha Meghalaya ban tuat jengmut bat shim jengtho na ki badai ban don benta halor ka ni ka kam. Ki khubor ki babnia. Katba ka benta ka balai jong ka election sya ka yung dorbar Lok Sabha kala nang jan. Ka jingelap election da kinong yalam jong ki seng san perthai ba pher ru kala nang khlut. Ha ka ni ka benta ka balai jong ka election ka ban salong ha ka nyaw tarik ujemang ka jingetap vote kan salong na ka benta khandai pusan tali ki parliamentary constituency na shipau tali ki jala bat ar tali ki union territory. Kindan hado 1000 lais pa san puai ngut ki kertong ki banya aireng ha ka ni ka benta balai. Henin kasngi Menteri Rang Bakduk Narendra Modi ulalet yalap election ha Sirsi, Divanagare, Bellary, bat Belagavi ha Karnataka. Modi ulakular baha ka jingsen shar jong un penlong ya ka India kari ka bakhlain bor ka ba shongsuk shongsan bat ka ba kiyo shakmat ha ka roy ka par. Ha ka jingyalang yalap election ka balalong ha Odisha Rahul Gandhi ulaong balada ka seng jong kawan ha ka bor on penmi ya ka skim pehli nokri pakki ka ban penthik na yo kam yo jam ya ki samla kari. Ha bakran bakinong pathai khubor ha Ahmedabad Gujarat unong yalam rangba ka seng Congress Abhishek Singhvi ula kenno ba ka BJP ka badon ha kalyang sensyar ha katai ka jela kala khen ka ya ka sensyar patba bat ba kala pendon kam bakla ya ka pisa bat ya ka bor. Ha Assam ka jingelap election kala shongshit puk na kabenta ka jinget vote ha kabenta ka balai jong ka election chaking dorbar Lok Sabha ka ban salong ha ka nyaw tarik upnai jengmang ubanwan. Kindan hadu saw pu nyongut ki kertong ki banya aireng na Southli ki constituency ki bakanthop ya ka Guwahati, Borpeta, Kokrajhar, bat Dhubri. Menteri Katnat ki kam korbari Amit Shah balong ru unong elam rangba ka BJP un penlong ya ka roadshow ha Guwahati la shibet janmiet. On senranya da Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma bat kaseng BJP kalajit ya Bijuli Kalita Medhi balong deputy mayor barem ka Guwahati banyang na ka Guwahati Lok Sabha seat. Unong ay khubor jongi ulet ho bakinong elam balarangba na kiseng sain perthai ki badon hakalyang persya kentup ya ka Congress bat ka AIUDF kinsale yalap election menta kasngi na ka benta ka balai jong ka election Lok Sabha. Ki Sipai Pahara Road Duriau kari India ke layok kurup hado prapun riu kilo udrok ubala pensong duar kumba henriu spak tengka nakaliang kabawan na Pakistan henin kasngi. Kini ki Sipai ke layok kamru ya khat saungut kinong kam sniu nakatai kaliang na Road Duriau jongka Porbandar ha Gujarat. Karkom ka khubor sarkar ya kani ka jing thwet haduriau Arabian Sea lale da ki Sipai jongka Indian Coast Guard rengkat ka jingya trailang bat ka Anti-Terrorism Squad jongka Gujarat bat Narcotics Control Bureau. Hadian bakila lap ya katai ka liang na duriau Arabian Sea kini ki Sipai kilatan ya kani ka liang sa Porbandar ban toket shushu ya kitai kinong kam sniu. Ka le nyam be den klam bala penlong da ka senraj kongwasan chermang kalakut no hanin kasngi ka arpu pratarik uyayong. La penkut ya kani ka jing le nyam balai sngi ha Aitnar ha Chermang West Giant Hills. Uba lakmen rembui MLA ka amlarem ulalong ukong san ha katai ka sngi rengkat ka jing don lang uba H Toy presiden ka senraj Jowai uba Puramun Kenjing daloi ka elaka Jowai bat kumju ru ki daloi na kiwai ki elaka kinong syakhos ngobha bat ki hun ki hajar karat kongwasan Chermang ki balawan bansaki ya kan ni kalek niam lek rukom bashi sien chisnam habakran hakatai kasngi uba lakmen rembui ula ai khuble kerpang ya ki hun ka senraj kongwasan Chermang ki bala penlong ya kan ni ka jing lek niam bat ula ai khuble kit bok kit riang ba kan ni ka be den klam kan wanra ya ka jing palai mensiam ka sok ka san bat ka kwai ka khia habaro ukhun uhajar. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ki dukhat jong ka expert committee ka bapet ya ka state reservation policy jong ka Meghalaya kaya kenduk lang ha ka arponyo tarik menta uyayong.
Hapo kajik penya jang Justice Mulchan Garg kum unong yalam kini kirkhot ke bakanthop ya Justice Dr. Satish Chandra u Professor D.V. Kumar u Professor Chandra Shekhar bat u Professor Subhadip Mukherjee ke kandu lang haslo kasngi sa jan balala kani ka de kasien ka baar pe kirkhot jong kani ka committee ke kandu lang ha kani ka jingyalang kani ka committee kala shem ya karai ba kan penmi da ka jing penpendapat ba bantuat jingmut na kitu ki bakas ngaudai ban pani ki jing ai jingmut ba ki jing kan tho ha ka be dei ba state reservation policy nalor kani larai ru ban penlong ya ka public hearing ha Shillong bat kumju ru ha ki headquarter jong ki district la ne kinu ki jaka bala kedau de ki nong ai jingmut ki ban ya shem bentalang labu tarik ru ba kani ka committee kan ya kendu biang ha ubnai jemang ubanwan ka election commission jongkari India ka ECI kala hukum ban penlong biang ya ka jingetap vote haki hendrutuli ki polling station ki bahap hapo ka outer Manipur parliamentary constituency la shai kasni kata ka lai tarik uyayong watla ka jingetap vote haki tai ki polling station kala long haka arpun tarik uyayong kum shibenta jongka benta ka baar jongka election lok sabha ka ECI kala ong bakan khenyi ki vote bala thap haka tai kasni ba kala pha le biang daka bathamai ya ka jingetap vote la shai kasni na do ka por hnyo baje min step hadu saw baje janmien na ki tai ki hendrutuli ki polling station ki bansa penlong jingetap vote biang santali ki don haka district Ukhrul bat kawai ka don haka district Senapati ha Arunachal Pradesh kisipai rengkau kari India ke penlong ya kajingelang nin kasngi na kabenta kisipai bala song that bat ki kentai bala du no yala ukurim hakathma ya kani kajingelang la penlong ha Tawang military station ha district Tawang ladon baro kombasis pasan pongut kisipai bala song that ki riu kentai bat ki bahayeng hasam jong kisipai ki bala poi sakate kajingelang na keleng ke district Tawang hakani kasngi la bu'ru yaki jaka ai jing shakri babunjat na kabenta ki bawan shaktai ka jingelang kenthop yaki jing ai sumarpang ki dukan ai jingerap na kabenta ki sipai bala song that ki jaka le ya u adhar bat ki wei de hakani kasngi ki nong trai na ki office jong ki regiment bapher ki la don lang khanang ban pendep ki kam ki basakut hakabe dei bat ka baibam nong temen na kabenta ki sipai bala song that Katnat IMD ka babishar ya kalong kaman ka jinglong ka sunbeneng kala penmi ya ka jing maham ba ka jing shit kerang kanyai beteng ha West Bengal bat kiwei ki jela ki badon hakathan mi jongkari India hakis South ni banwan kani katnat kala ongru ba ka jing kruj bat shit hop kandang ne haki benta sep ngi jongka Assam ha Meghalaya bat Tripura hadu shibet kasngi hakajuk ka por kala ongru bakala bandon ka jing hap slap rangkat ka jing tiet uperthat bat ka leile hakathan shate lamingi haki arlais ngi kibanwan Udawan pensyai marwen ubadai usinia NCC cadet ka Meghalaya na St. Anthony's College Shillong ulay akhoria katak maksiar haka jinga siat suloi jongka 3P category kabala penlong daka North Eastern Region NCC Directorate ha Indira Gandhi Athletic Stadium ha Guwahati Udawan pensyai marwen ubadai na nongpo uday usinia NCC cadet jongka R Meghalaya Battalion NCC Une usamla uladai uway na pedangki arpasangut ki dekat ka NCC sports shooting ka kanhuan ba mikmat ya ka Meghalaya hakate ka jinga kop ka balalong na du ka khat pratarik hadu ka arpun dotarik menta ubnai hadian ka ni ka jing job ka thong ba khmat jong udawan pensyai ka long ba unang penkre ba shu yala de anda umat ban mikmat pat saya ka kanhuan jong ka NER NCC Directorate ka banesh benta ha ka All India NCC shooting competition bat ha ka Republic Day parade arjar arpusan competition ka bansalong hanong ba Delhi bat katong ila poisha ka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sashi por ka ta ka por prabjing nya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor khtin hindi ka ban bot pada ka khubor khtin pareng ha ka por pra kha san minute ngipun kan mauru ba ka por prashiteng in wan phai byang sha ka ni ka station jongi na ka banta ka North East News ka ban wan chapi ha ka khtin pareng kani ka dai ka Akashvani Shillong